Ktien pat nakaliang jong Good News TV ni ai U Blei yafi baro haga kyrteng ga tiang tam ka jong try bat nong penim jong U Khrist ka jingpuson haga ni step ka long ya ka bangila mynsiem naga gospel ka jong Ioannis ka linong ga balai ka khot ka khat khandai ki Ka Ktien ki ba ong kumno ka jingshai kalawan haga perthei bat ki briu kila ya iet khamtam ya ka jingdom ban ya kata ka jingshai kalawan ha ka perthei bat ki briu kila ya iet khamtam ya ka jingdom ban ya kata ka jingshai ngidang kan mau ya kini ki snem ki bal let no khamtam ha ka bangi mat bat ngi de ban ya lingba ya ka tu ka klam ka covid khat khandai ngakan mau haga news India Today jong ka laiterik ubna yayong jong ka snem arajar arpo lapen I ya ka jingpen bana ka jong prime minister jong kari India jongi bahaga santerik babaro kinong song snong hakari haga santerik ka jong yayong haga por khandai bejemen met bat kumba khandai minute kin pelip ya ki light ki jongki bat kin thang le ki mombati lani haga ktien hindi kumbaki ong deke dia kum gadak bangini kun yau niu khnang jingpang lani covid khat kendai kilami shibon ki jing ekren kilami shibon ru ki jing tho khamta ma ki social media don ki bakali balai bangi don kam bane kumta kilan ru shibon ki jing tho bat ki jing ben pau la ki jong ki jing sngo ki jong ki But abang ye kren shapang ka jingshai. Lani abang ye kren shapang ka light lani ka jingshai. Kapan kan mau ya nga ya ki Ka Ktien ki bau Jisu hiu laong. Haga gospel ka jong Ioannis ka lanong ka ba lai ka khot ka ba khat kandai. Haga bau Jisu laong ka jingshai ka lawan haga perthei. But ki briu ki le ye kham tam ya ka jingdom ban ya kata ka jingshai. Kadang kawai ka kynja ha kawai na ki nong ki berit ya ki balatip kum ka nong new Hebrides kabalong kawai na ki nong ha guna la shem ha kawai na ki yeng mani hangta ha new Hebrides ya ka dur ka jong upita milne ubalong uwei na ki missionary ubana Scotland ubala imma pleng ki snem kat praspa live husaw hadu kat kendai spa ar husaw ubalalet ban trei syaga nega dolen nong nakabenta ban ya lap ya ka gospel ka jong utrai bat unong pen im jongi U Jisu Khrist ulalet syaga nega dolen nong new Hebrides haga por kaba ka jinglong jong ki brio hangta kidang long ki basadum hadu kata-kata But hakita ka yeng mani kepada nang tahan new Hebrides kilawa ia ka dur ka jong pita kilawa ia ka dur ka jong upita milne hangta haka yeng mani ha new Hebrides but hatrai jong kita ka dur kila tho ia kini ki Ka Ktien but sha ingangan bo kumba kalong haka Ktien pareng kiong when he came there was no light when he died there was no darkness haba uwan omdan ga jingshai but haba ula lekno na kani ka perthei omdan shu ka jingdum but kata kalong kaba kita kibanget lani kita kinong song snong hagata ka dolen nong ha new Hebrides kipengen mau ya ka ei ka bau pita milne ulale men bau wand hagata ka dolen nong ha new Hebrides hapleng jong ka jingdum ulawan ra ya ka jingshai jong ka gospel but anda ba ula liap no ula late no na kani ka perthei omdan shu ka jingdom na mar ki brio kilala ban pediang ya ka jingshai jong ka gospel ka jong Khrist na kata ka daw ha kata ka dur ka bakikiwa ka dur ka jong pita milne ki tho bat kini ki Ka Ktien haba uwan omdan ka jingshai but anda ba ula late no na kani ka perthei omdan shu ka jingdom haba U Jisu uwan siya kani ka perthei omdan setia ka jingshai uwan ka perthei ka badum
But ulawan ban long ma u jing shai hap deng jong kata ke pertei ke bedum. U Matthias u tho ya ke ei ke balaya thu lupa do Isaya bat uong ya ke Ka Ktien ha ke gospel ke jong Matthias ha ke linong ke sao bat ke khot ke khat riu snap uong ya ke Ka Ktien Matthias sao khat riu. Uang ki briu ki bal shong ha ke bedum. Kila yo I ya ke jing shai ke krau. Bat ha kita ki ba shong ha ke ri. Bat ha ke serniu ke jingyap. Lami ke jing shai. Kata ke di ke jingit hu lupa ke jong Isaya. Bat ke bau Matthias ula bu jing tho ya ke ei ke bau Isaya ula ong. Baki briu ke bala shong ha ke badum ke yo I ke jing shai ke ba krau. Bat kita ke ba shong ha ke serniu jong ke jingyap ke lami ke jing shai. U Jisu ong ha ke gospel ke jong Ioannis ke nong ke ba pra ke khot ke ba khat ar ba ma u ulong ke jing shai jong ke pertei. Hap deng jong ke pertei. Ka bangi snow ko bangi shong ha ke jingdum. Ke jingdum ka longan ban tap yangi. La ka long ki jing snew ke bangi yo I ke ban sau dong jongi. La ka long ki jing ke jing jar ki jing snow si ke jing kuslai ke bangi mat ke ba long kum ke jingdum ke wan ban tap ya ke jingim ke jongi. Henry u Jisu ong bahap deng jong ka bakata kum kata ke jingdum ma u ulong ka jing shai. Ay namar kata banginong klet ban pai shong Jisu hap deng jong ka pertei ka ba dum ka bakat kani. Hap deng jong ka pertei ka ba jingdum kata nginom klet ban pai shong Jisu. Ubalong ka jing shai. Ubalawan siya ka pertei ban pen shai yangi ha ka bangi ngidang long ha ka jingdum. Banabangi pai siya u anom dan siya ka jingdum. Kamanangka ya ka jingim jong ha jong pi. Ngin mat ya ka jing shai ka jong Blei. Bat ngangit. Bahapdeng jong ka pertei ka badum. Ka bakat ka ni. Lana mga bat mapi. Ngin pai siya u Jisu. Ubalong ka jing shai. Ngil ngit salak ban le. Ya ka ei ka bau Jisu ong yang i ban le. Ha ka gospel ka jong Matthias ko nang masan ka kot ka bakat sao. Bangingin long ka jing shai. Ya ka pertei ka badum. Ay naman kata habangin ya ling bahay ka ni sngi. Wala pedeng jo ki jingdum ki ba ka dum yangi. Hapdeng ki jing ki ba bon ki bangin ban ya ling ba. Ngin pai sho Jisu ulong ka jing shai ha ka jingim jong ha jong pi. Ngin pai sho Jisu ulong ka jing shai ya ka jingim ka jongi. Kenang ba ka no ka jingdum. Kanong la ban ka dum ya ka lentiya ba ya ka jingim jong ha jong pi. To blen kur ku yangi. Habangin ya ling ba ka ni sngi ay ngin pai sho Jisu ngin idea la dia ho Jisu ulong ka jing shai. Nakamita ka jingim ka jong ha bat ka jong pi. U Blei Un kerku yangi ngin pendam ha ka jing duai. A Blei buk pa jong I bahap neng. Ka jingo ka brom ka jing ro baro long ya ka kyrteng ka bakut ka bran bor ka jong me. Namar ka jing dorin kat ka jong me ko kenrat be lemban ni mala rila sumala dala keringi. Bat ngilong kumni ka mangilong ko try. Ngitip ban ngingait bari ka jing dorin kat ka jong me shimingi ko mangilong. Habangin sa yatling ba ya ka sngi ko kenrat be yin. Walang snow ko makibor jong ka jingdom ki tap saudong hingi. Ando iarap ingi bangin aban pai siya may walong ka jing shai jong ka jingim ka jongi. Bana bangi mat ya may U Blei walong ka jing shai ya ka jingim ka jongi. Ngit salaban pen shai ya ka jing shai ka jongi siya ki way pat ko kenrat be yin. Kibarang dala pleng jong ka jing kadum ha ka jingim ka jongi. Shimingi ko mangingilong. Mahape ki pop ki kang ka jongi. Baro ka mamiju siya ka jingim ka jongi. Nawa ki nga para ka kyrteng ka U Jisu walong juk menimenta. Macam ki arda ba ki ba bang jukut tru. Amen. U Blei Un kerku yangi. Nakabenta ka buram jongu. Amen.